megalayapost.news. Hakawai ke jingjia ka bapan ketang mensim ki kmi ki pa bat ki bahi hasam uai habrit badang khat saus nam karta ula pen kut no ela ka jingim au to lai phasi hakawai ka klaw boy district katkum ka jingtip balayo lum la ong botoy habrit la ja na la yeng na du ka pors po boje ha ka miet jong ka arpnyu tarik urusau klamon phayeng shu ka balapan sa dum ye ki bahi hasam wala ki la persang ban wali u henry kim lap den satya kumtam ta ka step jong ka arpo pratarik urusau ki bahiyeng klalik ban ujor dak e jahar anong po police station na ka bantaban wat yaw te hebren henry ka basosi kalong batang hadin ka to ka ne por baki bahiyeng klayok khobor pan ban bau te hebren plasdien phasi la dia ka wi ka klang balalam da wai par ukna ubadang lek ban pomse na ka te ka klang pat marmar na ka leng te ukna ulali ban tip se snong bat na ka leng ki briu snong ki lapn tip par ki pulit kanong po ban le e ka badan kam na ka leng jong ki pulit kanong po rengkat ki briu jong ka forensic crime scene unit ki la poi se ka te ki jaka ban penlong e ka jing to bat bishar bania ya kate jing jam bat hadian balapan hap lapan kit no e kamet jong u shanong po civil hospital banle e postmortem Ale habat ni. megalayapost.news.